kumnongin pensengau tho yaki kimi ki pa jongi ya kata ka dream ya kata ka jingkwa jongi bonsen ka ja yaki imlang salang jongi yaki perlok jongi yaki taki aka badan saudon jongi ngila ban pensengau tho yaki Henry yaki kimi ki pa ngila ban pensengau tho ya kata ka jemut ya kata ka jingkwa jongi te kumnongin le khnang bangila ban pensengau tho khnang bangila ban convince yaki kimi ki pa jongi bat kata kade ko topik jong ke video jonga mendakasi ko ki samla ke be jonga sngap ha ya kane ke video jonga mendakasi nama kane ke video kade khanang nak ta jong phi bonsin ngimla ban panie pher hapdang jong kata ka jingkwa jongi bat ka jingkwa jong ki kimi ki pa jongi Henry ladang kimi sani bha ya kata ka jingkwa jongi bat ka jingkwa jongki kade ka jo ke end goal lane ka destination kade ka jo ka pher tang ka pher tang rokom ka pher tang ka ladiat Henry ka destination ka de ka joy ki kimi ki pa jongi ru ki kwa bangen yo ya ka jingsuk ya ka jingmen ha ka lawe jongi mangirong ikwa ya ka ta ka jo ka jingsuk ka jingmen ha ka lawe jongi ka jimut basisha jong ka family ka parents leni ki bahayeng hasam jongi ka jimut basisha jong ki bahayeng hasam kalong kita kiba support dan kiba kershan yangi habangin le yaki eki kam haka jingim jangi denim de Henry kalong ka eki kiba ngausi pat lada kami kata ka jingnya pher jimut habdang jongi bat kita kiba hayeng hasam jongi ladangi kenduk yaki bru halanti ngikum tengko yaki bat hakum kata kapor kami no kata ka jingnya khaja ka jingnya kanat habdang jongi bat kita kiba tengko bat ni Henry kata ka jingnya khaja kata ka jingnya mai ka kut no tang hang tohi Henry lada kami kata ka jingnya khaja habdang jongi bat kita kibai hayeng hasam jongi kata kalong ka ek kabas ngosi kabas ngau thang man sngap namar kata ka impact jong kata ka jingnya ma jongi kanam kut tang hang to Henry ka ne bon sngi ni pinong kumno ka jor kata ka jing ngosi larangi mai bat kita ki bru ki ba hajan haka jingim jongi ne ka jor kata ka jing ngosi larangi mai bat kita ki bru ki bangim ithu haka jingim jongi bonsen ka jia haka jingim jongi habangi thu eki kimi ki pa jongi habangi thu yaki ba hayeng hasam jongi bangi kwa ban le kunta ni kwa ban le kumni na kwa ban nge shong bat uta lene bat kata ka samla jonga na kwa ban no ya ka jumpule jonga na kwa ban le da kata pat ka lain lene habang apa se ka class 12 ki kimi ki pa jonga ki kwa enga bangan le science hendeng kwa ban le da ka arts lene da kwe pat ki lain ki kimi ki pa ki kentaj hoj kat bangin pat ia tho yaki ya kata ka jingkwa jongi ya kata ka jingesngau jongi kampat mi ru kata ka jingye pher jimut Henry ka jing kami pat endak ngila ya tho yaki ya kata ka jingmut ya kata ka jing ngau jongi hangta ken kami no kata ka jing kanat kami no kata ka jing ya ngau pher jingmut hapreng jongi bat kita ki bahayeng hasem jongi ka jing kali kalong balai ken kim ngau tho yangi habangi perkhat ya ke ki babha nakabata jongi haka lawe jongi kadaw kalong ka jingting iting namar baki yipi namar baki perkhat ya ke ki babha nakabata jongpi haka lawe jongpi ki perkhat bakan jia ayu lada phiyat nakane kalenti lada kata ka ki babila thmu kam urlong kan jia ayu yapi bat yaki ki perkhat ka baka perthai ka ba ka imlang salang kan kran yaki nakata kadaw kiting babangi shim ya kanu ko jingrai haka jingim jingi yo ba kata ka jingra jingi kampoi syaka thong ka jingjop haka jingim habangi ong ka jing shim ya kanu ko jingrai ka kanthop ya ka pisa denem de namar bangi shim ya kanu ko jingrai kala bande haka karyar jingi kala bande haka kam shong kha shong ban jingi lane kala bande haka nu ko penta haka jingim jingi ka kanthop ya ka pisa ya ka bor bat ya ka por kala bandai kila kan show top shi top ya ka to kepisa ka bak pidan kam ka to kepisa ka bak kila kan show ka bak kila pelang nagamta ka jing im jangki nagamta ka jing bam temen jangki nagamta ban snaying bar kumta ter kala bandai bakila kan show ya ka to kepisa nagamta ka jing ko jing khia nagamta ka dawai namar ki bunjat ki jing pang hakani kiski kala bandai bakila kan show ya ka to kepisa nagamta ban shim dawai nagamta ka emergency lada don kino ki bayo jing pang hayeng asem tementa ka to kepisa ka bakila kan show lada ki ai man pandap ya kata ka jing thmu jongpi ya kata ka dream jongpi ya kata ka vision jongpi na eken kinyo ya ka pisa nagamta man shim dawai pat hato pichu perkhat shipang kata shuba menta kila ai ya ka to bisa na kamta ba pendap ya kata ka dream jengpi na kamta ba pendap ya kata ka vision jengpi haga jim jengpi bat kata ka dream jengpi kata ka vision jengpi kam la ban urlong kalong ga ba feel pinle ayu hakum kata ka situation namar kane kala jia bunsin kala bande bagi kimi ki pa jengpi kila juyat lenti na kata ka lenti ke ba piyat lenti lane kila yo i badon ki bru ki ba feel ki ba yat lenti na kata ka lenti ke ba phithmu ban yat mentangi kwa ban pendap ni kwa ban pen urlong ya kata ka dream
ya kata ka vision jongi Henry ki kimi ki pa jongi pat ki kwa ya ka secure ki kwa ya ka laway ka ba long secure Hato ki don se ki kimi ki pa ki bakwa ka jingjot nak menta ki khon juki omdon ki weru ki long kimi long pa ki bakwa pa ki khon juki ki long ki khon ki ba flop ki khon long ki khon ki ba fail ha ka jem juki Henry baro ki kimi ki pa ki kwa ba ki khon juki kin yo ya ka laway ka ba long secure ka laway ka ba pharnai ka laway ka ba dap ka ba biang khlem jing khoslai kata kalong ka jingkwa jong ki kimi ki pa jongi kala bande mangi kwa ban seng ya ka business ha ka to ka line bar ki kimi ki pa jongi kila sha thok kila sha syukur ha ka to ka business maki kila don kata ka experience ha ka jigim juki kiting yo habangi yait na ka juk danti ngiru ngin sha thok ngin sha syukur ngin ru ngin flop ngin ru ngin fail ha ka jigim jongi na kata ka daw ki kimi ki pa jongi kim kwa yang ngiru bangin yait na kata ka juk danti man poi sha ka jingjot ha ka jigim jongi but hakum kata ka por hakum kata ka situation ka ka badan kam yang bangin le kalong ngin perkhat naka angel jong ki kimi ki pa jongi kin le kumnu dara mangi ngidon haka jaka jong ki kimi ki pa jongi perkhat sani bhaya kata but ngiamai siamai bar ki kimi ki pa jongi bakin ai ngi ya ke pisah naka banta pendap ya kata ka dream ya kata ka vision jongi kita ki ju ki biru ki ba pendap ya ka khapo jongi ngiamai bar kita ki ju ki biru bonsen kajia bagi khon ki sngo sarong kadang jamanta ki sngo bakinom thangan shu da leleru em ha ka jingim jongki kia mai kia kan at kia shon kia bishni ya ki kimi ki pa jongki Henry kat banginang thangan ngimde banile persha ya ki kimi ki pa jongi hoit ladang ila don la ka jong ka kam ka jam jongi kata ka yat da ka we Henry kat banginang shania hagi kimi ki pa jongi nagbanta ikam wat ibarit baru ngim la ban ying hala ke jong kejat ngim de ban yele persya ya ki kimi ki pa jongi bonsen gi perkhat ni im ha kan perthai ka new generation ki kimi ki pa jongi pat ki im ha ka perthai balong old generation outdated generation ka generation gap kim sngau tho shipang ka fashion shipang ka jing im jong ka ne ka juk ka ba manta kan mau ngim de ban ya shon ngim de ban ni ila persya ya kita ki ba pendap ya ka khapo jongi Henry ngi de ban ila persya ba kita ki bru ki ba kwa ka jingjot ha ka jingim jongi hoit kat ba kadang-kadang ka khapo jongi kata ka dream jongi kadang long ka ba khlaim Henry menta ngimi na ying na sem jongi ban ying hala ke jong ka jat jongi arsngi nada phim yo bam aa kata ka dream kata ka vision jong pi kan jano kan mau ya ni kat pang nang shania haki kimi ki pa jongi nakam ta ka jingbam nakam ta ka by school nakam ta ka ban by wai nakam ta ka rem ka bet ngim de ban yele persya ya ki kimi ki pa jongi snap bang ne ngampar ongi phi ka e ka bangi de ban le Henry nga ongi phi ka e ka ba ngim de ban le ka e ngim de ban yamai ngim de ban ile persya ya kata ka jing sngo jong ki kimi ki pa jongi ni de ban don bha ya kata ka jing yasha nangkong snap shwa ya ka jing kran jong ki snap ya ka jing bata jong ki e ka ba ki kwa nakam ta ka lawe jong phi snap bha ya ka jing kran jong ki kala ban shimpor taki kenta naki sngi lani taki tayo kala ban shim teng teng taki benai snap ya ka jing kran jong ki snap ya ka jing bata jong ki nakam ta ka lawe jong phi namar maki ki kwa ya ka lawe ka ba pharnai nakam ta jong phi bat hadin bakila batai ya kata ka jing sngo ya kata ka jing kwa jongki nak benta jongpi haga lawe jongpi hangta kin pidiban pashat ya kata ka jingmut ya kata ka jing thumu jongpi Henry lada hangta ro ki ong em ya kata ka jingmut jongpi pidiban sange no ya kata ka dream ya kata ka vision jongpi namar omdon jingsuk ka bak ham khrau ban ya ka jingsuk ka jingmen jong ki bahaya ngasam jongi ni de ban pat sngo tho shai bhaya ki ya kata ka jingmut ya kata ka jing thumu ha ka jingem jongi but ha kata ka process jong kata ka jingpan sngo tho jongi ya ki kimi ki pa jongi ya kata ka jingmut ya kata ka jing thumu jongi ha ka jo ko poru ni de ban perkhat ladang indon ha ka liang jong ki kimi ki pa jongi ngin le ayu namar larangi persyang ban pan sngo tho ya ki kimi ki pa jongi tang na ka angel jongi but nim persyang ban sngo tho na ka angel jong ki kimi ki pa jongi kata ka jingmut kata ka jing thumu jongi dal leli ro em kamla ban urlong kamla ban long ka ba job na kata ka daw nongkong ngap shwa ya ka jing batai ya ka jing ong jong ki kimi ki pa jong pi hadin nang tapat persyang ban pen sngo tho ya ki namar hadin bakila kren pila ngap ya ka jing kren jong ki makiru ki kwa ban ngap ya ka point of view na ka liang jong pi mat kumne ngila ban wanra ya ka jing suk ya ka jing men hayeng asam jongi kala bande ha ka lawe jongi kala bande ha ka kam shong kha shong man jongi lene kala bande ha ka nuk nuk benta ha ka jing im jongi kublai shibon ya ka por jing pi ma pi penlut nak benta ban ngap ya ka na ka jing sneng jonga man ta ka sngi but all the best nak benta ka jing im ka ba thamai hayeng hasam jong pi ngin second do pi ha ka vi pat ki video tar hado ko tak por bye bye stay safe